Te ïaroh ïa U Trai para bangeit ba ïeit, kumba iwei na ki ba peit ïa kane ka channel i la ai ka jingmut ba ngam dei shuh ban ong, viewers, te nga la pdiang ïa kata, ka dei kaba phi ong, bad i da ong ruh to, ong noh da ka kyntien para bangeit ba ïeit. Te bad kiba peit ïa kane ka channel kumjuh ruh ha ka Facebook. Te khublei shibun ïa ki jingai, jingpynong lem jong phi, ki jingai jingmut, bad mynta nga kwah pynong ïa phi shisha ki para bangeit ba ïeit kiba ju peit ïa kane ka YouTube channel na ka por sha ka por. Te nga kwah ban ai phi ha kane ka por ïa ka jinghikai kaba ïadei bad ka jinglong mynsiem jong ngi, kaban ïarap ïa nga ïa phi kumjuh ba ngin ïaid ha kata ka jingïaid lynti shuwa ba ngin poi sha kata ka ri Kanaan kaba long ka Jerusalem kaba thymmai. Te U Blei u la kular ïa ngi kata. Te hynrei ngi hap sngewthuh pat ïa ki nongrim jong ka ktien jong U Blei haba ngi ïaid ha kane ka jingïaid lynti jong kata ka jingïaid jong ngi ba ngin poi sha kata ka Jerusalem kaba thymmai. Ka jingïaid lynti jong ngi ha ka jinglong mynsiem ka ïasyriem thik bad ki khun Israel. Na kata ka daw nga ong nga donkam bha ïa nga ïa phi ba ngin da pynlut por ban pule ïa kane ka ktien jong U Blei naduh ka jutang kaba rim. Nga ju sngewtynnat bha ban pule ruh ïa ka jutang kaba rim. Ym dei shuh tang ïa ka jutang kaba thymmai. Namar katba nga nang pule ïa kane ka jutang kaba rim nga sngewthuh ka don ka jingïadei bha bad ka jingim mynsiem jong ngi. Peit, U Blei u khot ïa ka jaitbynriew Jiw, mo? Ka jaitbynriew Jiw ka dei kaba la jied jong U Blei. Bad ki don ki Jentil, mo? Ka jaitbynriew Jiw ki ka don bad ki Jentil ruh. La khot ïa ka jaitbynriew Jiw, ym tang ba kan ïoh jingpynim ïalade. Sngap bha ïa kata. U Blei u la jied ïa ki jaitbynriew Jiw, ym tang ba kin ïoh jingpynim ma ki, hynrei ba kin long ka nuksa ïa kita ki jaitbynriew Jentil kiba don ha kiwei pat ki jaka, kiba nang mane blei thaw, ki bym pat ngeit ïa U Blei uba im. Te ka donkam bha kata ba ngin sngewthuh. Te dei na kata ka daw haba U Blei u khot ïa ki jaitbynriew Jiw, um shym khot tang ban pynim ïa ki, hynrei ba kin long ka jingshai. Te ngi ruh hadien ba ngi pdiang ïa U Jisu Khrist Nongpynim, ngi long noh kita ki Jiw kiba kynja mynsiem. Ki Jiw kiba kynja mynsiem. To ngin ïa pule na ka shithi sha Galatia, mo? Ka shithi u Paul sha ki Galatia, ka lynnong kaba 3, ka dkhot kaba 25 ter ter. To ngin ïa pule naduh kaba 25, mo. Bad mynta haba kata ka jingngeit ka la wan, ngim don shuh ha ka hukum, namar ba baroh na phi ki la long ki khun jong U Blei da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Sngap bha, da ka jingngeit ha U Jisu Khrist, ka dkhot ba 27 ka ong: Namar baroh la pynïasoh ïa ngi bad U Khrist ha ka jingpynbaptis, ngi la kup noh ïa U Khrist da kaba phong noh ïa kita ki jaiñ kiba thymmai. Ym don shuh u Jiw lane u Jentil, u mraw lane uba laitluid, shynrang lane kynthei. Namar baroh ma phi, phi la long kawei ha U Jisu Khrist. Ka dkhot ba 29 ka ong: Namar ba phi long ha U Jisu Khrist, ma phi phi long mynta kita ki khun ba shisha jong u Abraham. Phi long kita ki nongïoh pateng bad ki jingkular jong U Blei ha u Abraham ki long ïa phi. Ka mut kumno? Haba ngi la kup ïa u Khrist, haba ngi la kylla kaba mut, ngi la ngeit shisha ha u Khrist, ngi la kylla kaba mut, ngi la phai na ki pop jong ngi. Ngi la kylla kaba mut, ngi la phai, ngi la ngeit ha u Jisu Khrist, bad la pynbaptis ruh ïa ngi ha u Jisu Khrist. Ngi long kumno? Ka ktien jong U Blei hi sngap. Sa pule ma phi Galatia lynnong ba 3, pule naduh ka dkhot kaba 25 haduh ba 29. Naduh ba ngi la long ha u Khrist Jisu, ngi long kita ki khun ba shisha jong u Abraham. Bad ngi long ki nongïoh pateng ïa kaba U Blei u la kular ha u Abraham, ki long na ka bynta jong ngi. Te na kata ka daw ngi hap ban sngewthuh haba ngi pule, nga ong pule ka Jutang Barim ruh. Ka ïasyriem kane ka Jutang kaba rim, ka Old Testament, ka long kum ka syrngiew ïa ka Jutang kaba thymmai. Ka long ka syrngiew bad ka Jutang kaba thymmai ka long ka jingshai, ka Jutang kaba rim ka long ka syrngiew. Te lada ngi la leit bha ïa ka Jutang kaba thymmai, phin sngewthuh ruh ban pule ïa ka Jutang kaba rim. Te kam long lehnohei ban pule ïa ka Jutang kaba rim. Na kata ka daw nga ong ngi long thik kum ki khun Israel. Phi, haba da ka jingngeit ngi la kylla kaba mut, ngi la ngeit ha u Jisu Khrist, la pynbaptis ïa ngi, nga ong phi, ngi la ïaid la kito ki Egypt kiba ngi don mynshuwa, lehse ki pop kiba phi ju don mynshuwa ba phi ju leh, phim leh shuh mynta. Kum kato ka jingrwai kaba ong, ki pop ba nga ju leh ngam leh shuh mynta, ki kam ba nga ju leh ngam leh shuh mynta, naduh ba la pynim ïa nga. To ngin ïa rwai lang phi. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai. Nga long jingthaw thymmai, naduh ba la pynim ïa nga. Ki kam ba nga ju leh ngam leh shuh mynta. Ki kam ba nga ju leh ngam leh shuh mynta. O ki kam ba nga ju leh ngam leh shuh mynta, naduh ba la pynim ïa nga. O, ïaroh U Trai shisha, nga rwai kane ka jingrwai da ka jingthmu shisha, da ka jingdon jingkut jing, da kata ka jingshisha. Namar naduh ba U Blei u la pynim shisha, ngam ju leh shuh sha kito ki kam kiba rim. Ainguh ïa U Trai. Te naduh ba U Blei u la pynim, ngi long kita ki jingthaw thymmai, ngi long kita ki nongïoh pateng jong u Abraham. Ïa kita ki jingkular ïa kiba U Blei u la kular ha u Abraham, ma ngi ngi ïoh pateng. Namar u Abraham u dei u kpa jong ka jingngeit, ma u u la ngeit eh nyngkong ba ngi sa hiar pateng. Te kine ki Jiw kiba don mynta ha ka ri Israel ruh, ba kin long kita ki nongïoh pateng kiba shisha jong u Abraham, ki donkam ban kylla kaba mut bad phai sha u Messiah. Mynta ki dang don hapoh ri Israel, ki bun ki Jiw kiba hiar pateng na ka doh. Phi, ha ki hiar pateng na ka doh, kiba kam ba u Abraham u dei u kpa tymmen jong ki, kim pat don shisha ïa kata ka jinglong Jiw kaba kynja mynsiem. Sngap bha, kim pat don ïa kata ka jinglong Jiw kaba kynja mynsiem. Dei tad ynda ki la pdiang ïa uta u Messiah ba kin sa pdiang noh hi. Phin ïa pule na ka kitab, na ka shithi u Paul sha ki nong Rom, ka lynnong ba 11, u la pynshai bha ba ki ruh kin sa pdiang ïa une u Messiah. Bad ym baroh na ki, ki don kiban pdiang, ki don kiban ym pdiang ruh. Phi, bun ki kyntait ïa u Jisu Khrist. Jisu Khrist u wan hi na ka jaitbynriew Jiw, na ka tribe of Judah, ne na kata ka kur Judah kaba ki ong mo. Hynrei ki kyntait ïa u Jisu Khrist bad ka jingpynim ka la wan sha ki Jentil. Bad mynta kane ka jinglong, bad mynta phin i ba ki Jentil, ma ngi ki Jentil, ngim khot shuh ïa lade u Jentil, lada phi la dei u briew uba kynja mynsiem ha u Jisu Khrist, phi la dei u briew uba kynja, u Jiw uba kynja mynsiem. Te phim, ngam khot shuh ïa lade u Jentil, nga khot u Jiw uba kynja mynsiem ba ïoh ïa kita ka jinghiar pateng na u Abraham, ïa kita ki jingkyrkhu kiba U Blei u la kular ha u Abraham. Te mynta kine ki Jiw kiba kynja mynsiem ngi lah ban ong, kiba dei ki Jentil mynshuwa, ma ngi ruh ki dei kita. Mynta ki nang duwai, ki nang duwai, ki nang ïalap ïa ka gospel khnang ba kine ki Jiw kiba shu hiar pateng na ka doh kin wan phai sha uta u Messiah ba shisha. Kan sa don kata, kan sa don bad artylli ki dieng olib, la kren shaphang artylli ki dieng olib. Uwei u dieng olib u dei na ki Gentile, kiba ngeit na ka Gentile, uwei u dieng olib na ki Jiw, bad kin sa wan ïasnoh lang. Mynta kim pat, namar ki Jiw ki isih bha ïa, haduh mynta phin da leit ïalap, phin da peit, nga ngam pat ju leit tang ba nga ju ïohi na ki video sngi ei, lada phi leit sha ri Israel phin ïalap ïa u Jisu Khrist kim pdiang re, ki isih bha. Haduh mynta ki dang kim lah ban pdiang ïa u Jisu Khrist mynta. Hynrei ki bun ruh na ki kiba la pdiang ïa u Jisu Khrist, ki la long ki nongïalap, ki dei ki Jiw te, ki la pdiang shisha. Nuksa ngan pyni ïa phi kum kawei, phi lah ban peit ïa ka YouTube video jong u Jonathan Cahn. U dei uwei u prophet, u dei u jaitbynriew Jiw, u dei Jonathan Cahn, u dei u jaitbynriew Jiw ba nga shait sngewtynnat bha ba u la wan sha ka jingngeit ha u Jisu Khrist. Te kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, to nga ktah than shata, hynrei ngan wanrah namar phi sngewtynnat hi ba ngan da ai kine ki jingshisha ïa phi. Te hynrei kaei kaba nga kwah ban ong ïa phi, ba kum ki Jiw kiba kynja mynsiem, ngi hap ïaid ruh ïa ka ri khlaw. Wat sngew lyngngoh para bangeit, lada ka jingïaid lynti jong phi, lada ka jingïaid jingïaseng jong phi, leit jingïaseng Sunday, Wednesday, leit suki Thursday, Friday, lane kino kino na ki Saturday, lada phi leit shisha ki jingïaseng kam don ba phi ïaid ri khlaw, to kylli shuwa ïa lade, ong nga la dei shisha uta u Jiw ba kynja mynsiem, lada ka shu suk, lada kam don jingeh. Oh, phi peit ïa ka dur khmat jong nga ba ka rkhie, wat la nga ïaid hapdeng ki jingeh, hynrei ka ktien jong U Blei ka ong, to leh kmen, to shad kmen phi hapdeng kita ki jingtynjuh kiba meh ding. Namar kaba khraw ka bainong ha bneng, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ong amen. Ïaroh ïa U Trai. Te lada phi peit ïa kane ka video, phi sngewthuh ba phi shu long blom blom, shu sat, phim ïakynduh ïa kita ki jingeh, baroh ki ïa thap met ïa phi, na ka diang bad na ka mon ki ïa thap met ïa phi. Phi hap ban ïit phi para bangeit, hato phi don shisha ne em ka jingngeit kaba shisha. Hynrei ngan ïathuh ïa phi, kito kiba ïaid hapdeng ka ri khlaw mynta, ba phi sngew ba phi poi sha kata ka ri khlaw Shur. Kynmaw haba ki khun Israel ki la mih na ka duriaw kaba saw, haba la pynbaptis ïa phi, ïa ki ha uto u lyoh, ka ktien jong U Blei ka ong, haba la ki la tep noh ïa kita ki Egypt, haba phi la kylla kaba mut, phi la ngeit ha u Jisu Khrist, la pynbaptis ïa phi ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist, phi la mih na ka um, phi la laitluid na ka pop, phim leh shuh ïa kita ki jingleh kiba rim, bad haba phi sdang ban ïaid marshen ïaid, phi poi ha kane ka ri khlaw Shur. Bad haba phi poi ha ka ri khlaw Shur, phi poi ha kata lai sngi phi ïaid lynti, phi tyrkhong. Kito kiba dang ïaid ïa ka jingtyrkhong mynta, sngewthuh haba phi pule, ta ka dang ong da pule ïa ka jutang kaba rim, da pule ïa ka Baibl, khlem kane ka ktien jong U Blei phin ym lah ban ïaid, ngan ong, phin ym lah ban ïaid. Lehse phi la ïoh pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, phi la pynbaptis ïa phi da u Mynsiem, phi la kren ïa ki thylliej bathymmai, hynrei lada phim don kane, ka long lehnohei, ngan ong, phi ka donkam ba u Mynsiem u dei ban ïaid ryngkat ryngkat bad ka ktien jong U Blei ba phin ym jah lynti. U Mynsiem un trei beit katkum ka ktien jong U Blei. Te kata ka daw nga ong ïa phi, haba phi poi mynta ha ka sngi kaba lai, ka tyrkhong raw raw, bad phi poi ha kata ka ri khlaw Shur, phi la ïaid sngi, lai sngi lynti, bad phi la sliang um katta katta. Phi la sliang um katta katta. Bad haba phi la sliang um, haba phi mut ban dih ïa ka um, kynmaw, ka poi mynman ka um kthang. Phi tip em, ki ri khun Israel, haba u Moses u la ïalam, haba phi don ha ka jylli jong u nongïalam, namar phi hap don ha ka jylli jong u nongïalam uba U Blei u la jied, ne uba U Blei u la jied ïa kita ki nongïalam. Phim lah ban shu ïaid khlem ki nongïalam. Nga ngam i na ka ktien jong U Blei ba phin shu ïaid huri hura khlem ba don ka jingïalam, u nongïalam uba la pynkup bor da U Blei. Ki nongïalam kiba la pynkup bor da U Blei, kiba ïaid da u Mynsiem jong U Blei. Ïa ba phi poi ha kata ka ri khlaw Shur, phi mut ban dih ïa kata ka um, phi ïoh pynban da ka um kthang. Phi mad, oh, nalor ba nga la sliang um, nga la thrang, nga la ïaid ïa ka jingshah lynsher ha kata ka ri khlaw. Ka ri khlaw jong phi ka long ba phi lah ban ïaid ha ka jingkyrduh, ha ka ïoh ka kot jong phi mynta. Ka jingïaid lynti ri khlaw ka long ba kito ki bahaïing bahasem ki la isih noh ïa phi mynta. Ba ki niam ki rukom ki la pynshitom ïa phi mynta. Ka jingïaid lynti ri khlaw ka long ba ki paralok parajor ki la ïeh noh ïa phi. Ki bahaïing bahasem ki la kyntait noh ïa phi. U tnga ka tnga ki la kyntait, ki la isih ïa phi. Phi ïaid ha kata ka jingïaid lynti ri khlaw. Hynrei haba phi la srang thrang kata kata, phi poi ha ka jaka pynban kaba long Mara, kaba don ka jingkthang haba phi mad. Te sngewthuh ba phi don ha ka lynti kaba dei, para bangeit ba ïeit. Wat leit sngew lyngngoh ïa kane. Bad phin leh kumno? Phin leh kumno haba ha kum kata ka por? Na kata ka daw nga ong phi donkam ïa ki nongïalam kiban ïalam ïa phi. Ha kum kata ka por u Moses u la leh kumno? U la ud, u la kang ha U Blei. A Trai, kine ki khun Israel kiba nga ïalam ki don ha kata ka jaka jong ka ri Shur, ka ri khlaw Shur. Bad mynta ki mut ban dih ïa kane ka um. Hynrei kata ka um ka la long kaba kthang. Ngan leh kumno? U Blei u la ong, u la pyni ïa u dieng. Peit mo, ym dei, bun sien ki nang mut, ki ïathuh Bible story, ki thoh man itu i dieng iba rit. Itu i stick, kam ong u stick. Ka Bible ka kam ong u stick mo, u stick u dei itu i dieng ba rit. Ta ka daw phin da peit ïa itu i dur, ki pynbret da utu u stick ba rit. Katu ka, ta ka daw ki khynnah Sunday school ki kulmar, hynrei hangtu la ïathoh ba dei u tree. La ïohi ïa uta u dieng bah, ba U Blei u ong bret ïa utu u dieng bah ha katu ka um Mara kaba kthang. Ba uta u dieng bah, ngan ïathuh ïa phi para bangeit, U Blei u pynpaw ba utu u dieng bah, u pynpaw ïa nga lyngba u Mynsiem ba utu u dieng bah ka thew ïa u Jisu Khrist. Phi ju rwai em? Phi ju rwai em katu ka jingrwai kaba ong, u pynkylla na ka jingkthang sha ka jingthiang. Te u Jisu Khrist u dei utu u dieng, u dieng jong ka jingim. Haba u dieng jong ka jingim u leit sha katu ka um ka Mara kaba kthang, ka la thiang ka um. Phi ju lap ba ka um ka thiang? Em, phim ju lap para bangeit. Ka um ka dei ka bym don taste, ka long tasteless, ngi lah ban ong kaba blad. Hynrei haba u Jisu Khrist, ha kata ka jingkthang jong phi ba phi dang ïaid lynti mynta, kata ka ri khlaw jong phi ba la sliang palat, u Jisu Khrist u wan. Haba phi snoh ha u, ha u Jisu Khrist, u Jisu Khrist u pynthiang ïa kita ki wah kiba kthang. Para bangeit, lehse phi dang ïaid mynta, hynrei haba phi sngap ïa kane ka jinghikai mynta, ka don ka jingthiang hapdeng kata ka jingkthang. Nga da kren ïa ka jinglaitluid ha u Jisu Khrist ïa phi. Ngam kren ïa ki kyntien jali. Jubun sien haba nga ong ba nga ïalap ïa phi, ngam shym ïalap ïa phi ki kyntien jali jong um. Namar lada nga shu ïalap ïa ki kyntien jali jong um, ka entertain ïa ka jingmut jingpyrkhat ïa phi. Hynrei nga ïarap da ka bor jong u Mynsiem Bakhuid ba mynta phi ïoh jinglaitluid hapdeng ka jingïaid lynti ri khlaw Shur jong phi. Oh, ong ïaroh ïa u Trai. Amen. Oh, rakabayan rabasiki de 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 shakada rabayan rabasiki. Nga kren ka jinglaitluid ha i kong iba nang ïaid na ka ri khlaw Shur. Nga kren ïa ka jinglaitluid, nga kren ha ka kyrteng jong u Jisu Khrist ba kito ki jingkthang jong phi kin kylla thiang mynta. Kaei kaei ka weng noh ïa na kata ka jingkhia ha ka mynsiem jong phi mynta hi, ba ka jingngeit jong phi kan khraw ha U Blei. Ym dei ha nga u nongkren, hynrei ha u Jisu Khrist u nongpynim jong ngi. Ong ïa amen, ong ïaroh ïa u Trai. Te kata ka daw ba phi dang ïaid ha ka lynti Shur bad phi ïoh ïa une u Jisu Khrist. Nga kata ka daw nga ong haba ka ktien palat ka donkam palat. U Jisu Khrist ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 15 u ong, nga long u dieng sohwaiñ uba shisha. Uno uno uba ïaineh, kano kano ka tnat kaba seisoh, kano kano ka tnat kaba ïaineh ha u dieng sohwaiñ. U ong phi long ka tnat, kano kano ka tnat kaba ïaineh ha u dieng sohwaiñ ka seisoh shibun. Bad kata ka tnat pat ka bym ïaineh ha u dieng sohwaiñ kam seisoh bad yn sa ngor noh. Kynmaw para bangeit, phi ong ba nga la dei u khun jong U Blei, hynrei lada phim ïaineh ha u dieng sohwaiñ bad phim sngew soh, bad phim ïoh mad ïa kata ka jingthiang hapdeng kata ka jingkthang, check ïa lade phi don em ha u dieng sohwaiñ ba shisha. Ne phi shu don ha ki niam ki rukom. Bad kaba ma ka ong ba U Blei un sa khet noh. Bad ha ka dkhot kaba phra ter ter ha ka Gospel Ïoannis lynnong ba 15 ka ong, kumno ba phin ïaineh ha u dieng sohwaiñ? Ka ong, ka dei haba phi ïohsngew ïa ki ktien jong nga, u Jisu Khrist, bad phi ïaineh ha ka ktien jong nga. Phi ïohsngew ïa ka ktien bad phi ïaineh. ha ka ktien. Phi leh, phi long ki nongleh ïa kata ka ktien kumba u Jakob u ong. To long phi ym tang ki nongïohsngew, hynrei ki nongleh ïa ka ktien jong U Blei. Te haba phi ïohsngew ïa kane ka ktien jong U Blei, phi don ha ka jaka kaba kthang, ha ka jaka jong ka ri khlaw shur, to ïaineh ha U Jisu Khrist uba long u diengsohwaiñ. To ïaid shakhmat. Ngan ong ïa phi, to ïaid shakhmat. Wat ai ba ka jingkhuslai kan tan ïa phi. To kmen ha kita bad ïarap ïa ki briew kiba dang don ha ka jingeh. Wat la phi don hapdeng ka jingeh, ïarap lem ïa kiwei ba phi ïaineh ha u diengsohwaiñ uba long U Jisu Khrist, phin seisoh kham bun. Ka donkam ïa phi, ïa nga ïa phi ba ngin ïaid lyngba ka ri khlaw shur. Ka donkam ïa phi ruh ban don ha ka jylli ki nongïalam lane u nongïalam uba ïalade u la ïaid lyngba ka ri khlaw shur, ba u lah ban ai ïa phi ka jingtngen, ka bor jong U Mynsiem Bakhuid haba u kren. Peit, para bangeit, shibun na ki khun Israel ki la ïakhñium noh. Ki la ïakhñium. Bad haba ki la ïakhñium, ngan ong ïa phi, U Blei um sngewbha ïa ki, bad dei tang u Kaleb bad u Joshua kiba la poi sha kata ka ri Kanaan kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Hynrei hashwa ba phin ïaid, phin ïoh ïa kata ka ri Kanaan kaba tuid da ka dud bad ka ngap. Peit, ka jingkular ka long ba ngin ïoh ïa ka ri Kanaan bad ka dud bad ka ngap. Kam pat kut kata, hynrei ka jingkular ïa ngi ka long ïa ka Jerusalem kaba thymmai. Haba phin lait noh na kito ki jing, phin ïoh ïa kata ka ri kaba tuid da ka dud bad ka ngap, phi donkam ruh ban hap ban leit ïaleh thma. Ym tang ba phi ïaid lynti ri khlaw, hynrei kan sa don ka por kaba ma nga ma phi ngi ïaid ïa kata ka jingïaleh thma ïa kita ki briew, kita kiba, kim dei ki briew, ong kita ki mynsiem bymman. Kiba wan ban ïaleh ïa ngi lyngba ki jingmut pyrkhat. Kiba wan ban ïaleh ïa ngi lyngba ka jingpynshitom ïa ki briew. Ngi hap ban nang ban ïaleh thma haba kynja mynsiem. Ki khun Israel mynshuwa ki ïaleh thma haba kynja doh. Hynrei kato ka dei ka jutang kaba rim, ka long tang kum ka syrngiew. Hynrei mynta ngi hap ban ïaleh thma ha kaba kynja mynsiem. Phin leh kumno lada u tnga lane ka tnga lane ki bahaïing bahasem, phi la pdiang ïa U Jisu Khrist, phi la ngeit shisha, phi la ïoh shisha ïa kata ka jingkha arsien ba shisha, ki pynshitom ïa phi. Bad bun ki khun Israel ki khñium, ki sheptieng. Ki sheptieng ïa ki briew, ki ïehnoh, ki ong, oh to, ban pynsngewbha ïa ki ba kin ym pynshitom shuh ïa nga, ngan leit bud biang ïa ki sha ki jinglong barim, sha ka Egypt. Ki khñium ïa U Blei bad ki khñium ïa ki nongïalam ruh. Ba U Blei um shym sngewbha ïa kita ki khun Israel. U Blei un ym shym sngewbha ïa phi lada phi khñium ïa ki nongïalam kiba ïalam shisha ha ka ktien jong U Blei. Lada phi khñium bad phi tieng, phi sheptieng ïa ki briew bad phi ong ngan leit phai noh sha kaba rim bad phim treh shuh ban bud. Bad hangta phin ïap noh ha ka ri khlaw bad phin duh ïa kata ka ri ba tuid da ka dud bad ka ngap. Ka dei kaei phin leh, phi dei ban ïeng skhem, ban ïaid ha ka jingngeit, ban lyngba kita ki jingtynjuh, pynkhlaiñ ha ki jingduwai, pynkhlaiñ ha ka jingpule ka ktien jong U Blei bad ïakynduh ïa kita ki briew jong U Blei, don lang ka jingïaseng lang, mo, ïakynduh lang bad kan ai mynsiem ïa phi. Bad phin peit ba kine ki mynsiem bymman kiba trei lyngba kito ki briew kiba ïaleh pyrshah ïa phi, kiba long na ka ïing ka sem, na ki niam ki rukom, na ka jingkyrduh ei, kin sa hap. Nga ïathuh ïa phi, nga ïaid ïa ka jingshisha, nga sa lah ban kren ïa phi, ym ba nga shu kren khlem da ïaid, nga la dep ïaid. Kane ka ministry kaba U Blei u ai mynta ïa nga kam dei kaba suk, para bangeit. Ba ngan ïoh ban ïarap lem ïa phi ban kren lyngba kane ka YouTube, kam dei kaba nga shu kren. Ngam dei uba nang ban thaw ïa ki video ïa, ngam ju don ju poi pyrkhat hi ruh mynshuwa. Nga la ïaid lyngba ïa kata ka ri khlaw shur kaba ka don ha ka por ba ngi ïaseng, nga don sa tang marwei bad ita iwei i bah. La shah ïeh noh ha ka lynti ri khlaw, marwei bad tang iwei ita i bah i la shong ba ngi la duwai. Bad don ka por ba nga hap ban wan ban duwai marwei hi. Bad ki la don kiba ong ïa nga ba phin sa long tang um kseh, phin sa lip noh. Ani hi, ha kata ka por ki sum kiba meh ding ki long, namar ki kyntien phi sngewthuh kiba kren ki long kum sum ba meh ding. Ki la wan ki jingpynduh jingkyrmen kiba laiphew jait, nga ong ha ban sabat, ki jingshah kynnoh ki bym dei. Hynrei nga ainguh ïa U Blei, haba nga pule ïa ka ktien jong U Blei nga sngewthuh ba nga long ba nga hap ïaid Shuwa ba U Blei un kyntiew, shuwa ba U Blei un pynai kata ka bor ba ngan ïalap sha kiba bun na kane ka social media bad na kiwei kiwei ki platform bad nga da ki kynduh ïa ki markhmat ba ngan ïoh shisha. Ka dei shisha ka jingïaid lynti ri khlaw, nga sngew ïalade ha ka jingsngew briew, nga sngew katkun ban ïeh noh. Haba nga ïaid ïa kito ki um kthang, haba ki bahaïing bahasem na kiba jan tam jong nga ki pynduh jingkyrmen. Nga sngew, nga sngew shisha ïa kata ka jingïaid lynti ri khlaw. Hynrei nga ainguh ïa U Blei ba U Jisu Khrist uba long uta u dieng jong ka jingim, hapdeng ha kum kita ki um kiba kthang, u pynkylla sha ka jingthiang, ngan ong phi, mynta ka thiang palat ban ïaid. Nga ïakynduh, hooid, katba phi nang ïaid, phi hap ïaleh thma sha kiba kham heh kham heh, phi hap ïaleh thma sha ki ramhah. Phi hap jop ïa ka shnong Ai, phi hap jop ïa kita ka kynroh Jerikho, kiba bun bha ki jingïaid lynti. Hynrei ainguh ïa U Trai, u la sdang ban pynsngewthuh, u la sdang ban ai bor ba ngan jop beit, nga la don kata ka jingskhem ba ngan jop beit, ba nga la dang jop. Namar ngi hap jop thma te ha kaba kynja mynsiem. Shuwa ba phin jop ïa ki briew kiba la leit sha ka pop, ba phin ïoh ban pynkylla kaba mut ïa phi ha ka kyrteng jong U Jisu Khrist, ba phin ïoh ban pynbaptis ïa ki, phin ïoh ban ïalam ïa ki, ban hikai da ka ktien jong U Blei, phi hap jop thma shuwa ma phi te ha ka jingim jong phi. Te nga ainguh ïa U Blei ba ki bahaïing bahasem, i mei ruh i la sdang ban sngewthuh. I mei te i dei ba la ïoh ïa ka jingpynim. Hynrei i teng teng i nang mut ba nga leh kulmar, ba nga leh shongshit, hynrei i la ïohi ïa u soh mynta. Kam long kaba suk, i hynmen jong nga ki la ïohi ïa kata. Bad mynta nga la ïoh ban ai mynsiem ïa ki pat, ki bahaïing bahasem, nga ong. Ïaroh ïa U Trai, para bangeit. Te ka donkam ba ngin ïaid ïa kata shuwa ba ngin ïoh ïa ka Jerusalem kaba thymmai. Ka ri Kanaan te ka dei kaei kaei ka jaka kaba seisoh ba phin ïoh ba na ka ri Kanaan, kam kut ha ka ri Kanaan. Namar ka Baibl kam kut ha ka ri Kanaan, u mih sa u Syiem David, u mih sa kiwei kiwei pat ki syiem, ba ngin nang poi shuh shuh ban tei kata ka temple kaba kynja mynsiem mo. Mut na ka ri Kanaan ka dei ka ri jong ka jingseisoh. Ha ka ri ka jingseisoh ka mut ba phin pyndonkam ïa kato ka jingseisoh na ka bynta ka hima jong U Blei. Kato ka ri kaba tuid da ka dud ka nap ba phin pyndonkam ïa ki jingdon jingem jong phi, ïa ki ka sap, ka talent, ka jingai jong U Mynsiem Bakhuid ba phin pyndonkam ban ïar ïa kane ka hima U Blei. Te ïa sha shipor kane ka jingïaid lynti ri khlaw. Ki khun Israel ki hap ban ïaid lynti ri khlaw 40 sngi. Sa jaka jaka ba kin ïaid tang khyndiat sngi, ki hap ban ïaid 40 snem namar ba ki khñium. Te para bangeit, ka jingkhñium, ka jingmarmareng, ka jingkhñium ka dei kaba wei ba U Blei u isih bha. Wat leit khñium haba phi dang ïaid ha ka ri Kanaan. Haba phi dang ïaid ha ka ri khlaw wat leit khñium, khnang ba kan ym jrong ka lynti jong phi. Lehse na pdeng jong phi mynta phim lait shuh na ka ri khlaw. Ka lehse check ïa ka jingim jong phi, ïoh dei ba phi khñium na. Phi khñium, phi duh jingkyrmen, phi khñium ïa U Blei, phi khñium ïa ki nongïalam. Hynrei don na pdeng jong phi kiba nga ïohi ba ki ïaid ri khlaw tang khyndiat sngi phi poi noh ha ka ri Kanaan kham kloi. Ïaroh ïa U Trai, lehse phi la tip ïa ki nongrim jong ka ktien jong U Blei, ka donkam bha. Te para bangeit, kata ka dei ka jingïaid jong ngi ki Khristan. Te ngan ym pynjrong shuh ïa kane ka video. Hynrei lada phi kwah shuh shuh ban ïakynduh, ba ngan ïoh ban ai mynsiem ïa phi, da shim ïa ki, da phone ïa nga mo. Namar ba ngam kwah ban ai hangne ïa u number phone, mynta kam pat dei ka por, ngan sa ai. Ngan sa ai ha ka por ka ïa kaba biang, hynrei mynta nga kwah shuwa ïa phi, sha lada phi thrang sha ki jinghikai, phi kwah sha ban long uta u synran, namar ngi pynlong synran ïa phi, ngim pynsahkut ïa phi ha ka ri khlaw. Te shim ïa kane ka Facebook, ka Facebook ka dei Shandon Rymmai Swer, SHAANDON RYMMAISWER. Shandon Rymmai Swer. Follow ïa nga hangto lane sa text, ai ki number jong phi, nga la ju phone ïa ki briew, mynta ki la long ki synran jong U Jisu Khrist. Bad ki la ïoh laitluid, ki la im kata ka jingim kaba long kum u synran, ki la mih. Te donkam ba phin sngewthuh ïa kane ka nongrim jong ka ktien jong U Blei haba phi dang ïaid lynti ri khlaw. Na ka bynta ka burom jong U Blei, ïaroh ïa U Trai, nga i Bah Shan Swer, sngewbha da like ïa kane ka video, da share, da subscribe, bad da hit ïa itu i notification button. Balei nga ong ïa phi like ïa kane ka video, namar katba phi like dei, kane hapoh ka YouTube, kane ka algorithm, lane kata lada phi like ïa kane ka pynsaphriang sha kiwei. Te phi long kumba phi leh lang ïa ka kam jong U Blei. Wat la phim pat ïoh ïalap kumne hynrei phi la sdang na kato ka jingthrang shisha ba nga kwah shisha ïa kine ki video ba kiwei kin ïohsngew. Kan pynsaphriang ïa ka khubor jong U Trai. Nga ruh ngan da like, ym dei tang ba ngan shu peit. Ngan da like, ngan da subscribe, ngan da share ïa kine ki video sha kiwei. Ngan da comment hangto ïaroh ïa U Trai. Ngan da comment kiei kiei. Pat phin peit haba phi comment hangto nga ruh nga ju jubab ïa ki comments jong phi. Te na ka bynta ka burom jong U Trai, ïaroh ïa U Trai.